Khublei paralok ïa phi iwei pa iwei. Mynta ngan wanrah ïa phi kawei ka jingpyntip ka jong Jacob Khwai. Jacob Khwai dohkha ba la pynïaid da i Bah Na L Marwein bad ka jingïatreilang jong i Bah T S Lyngdoh. Jaka Pung Banah Dingning, Lawjelieh Lynti, Nongstoiñ sha Mawkyrwat. Ka ban long ha ka 7 tarik bnai ba 9, 2024. Bad ka por kaba 9 baje haduh ka por 3 baje PM. Ka dor jong ka tiket pat ka long 1500. Ar tylli ki pung jaka pynïalehkai hangne. Phi lah ban ïohi ruh ki prize, ka prize kaba nyngkong 5 lak, ba ar 2 lak 50, ba lai 1 lak, ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 1 lak, ba 10 ruh 1 lak, ba 11 50 hajar, ba 12 20 hajar, ba 13 10 hajar, ba 14 10 hajar, ba 15 10 hajar. Bad ki don ruh ki consolation prize kaba 20 tylli saw saw hajar iwei. Yn shim jingthew ïa baroh ki dohkha kiba mih na pung. Yn theh dohkha thymmai 8 kuintal ha ka 29 tarik bnai ba 8, 2024 por janmiet. Phi lah ban shim ruh ïa kine ki contact lyngba ki jingkwah jingtip jong phi. Ka por buh jaka khwai pat kan long 2 baje janmiet ha ka 6 tarik bnai ba 9, 2024 da u Siej ne u Rwiang. Lada don kiba pynkheiñ ïa ka por buh jaka, yn die beit da ki tiket. Nga ngeit lyngba kane ka video da ka jingshare jong phi ïa kiwei ruh ki rawon kin ïoh ka jingtip bad sa like, comment bad wat klet ban subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun.